jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party, ba lyngba jong kane ka party ngin wanrah ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Ba kata ka long lyngba ki vote ki jong ngi ban pynïatylli ïa ka jaitbynriew mynta ba ngin ïoh ïa ka jingsynshar kaba khlaiñ, ka donkam ba ngin ai ïa ka jingkyrshan ïa kawei ka party. Kata ka dei kaba ngi ïathrang, kaba ngi angnud. Namar kata dang ïa pynkhreh na ka bynta kane ka snem mynta, na ka bynta kane ka by-election, bad kumjuh ruh ïa kane ka 2028 kaba nang wan. Te ngi kwah ba kane ka 2028 kaba nang wan ngin ïohi ïa ka sorkar kaba khlaiñ. Kumba ka long mynta ngi don tang saw ngut ki MLA hapoh ka ïing dorbar thaw. Hynrei kaba sngewtynnat ka long saw ngut ki MLA kaba ngi don ka la pynkhih ïa ka ïing dorbar thaw bad ngi la ïoh ïa ka strong opposition. Ngi la ïoh ïa ka strong opposition bad ngi la pyni ïa kata ka sap ka phong kaba ngi don, ngi la pyni ïa kata ka will power ka jong ngi, ïa ka jinglong serious jong ngi ka jaitbynriew. Ngi la rah ïa ki mat ki jura ha ka ïing dorbar thaw. Te ba shu long ba ym da ïoh por eh ban rah. Ki don bun bah ki bill, ki don bun bah ki mat kiba ngi na ka party haba ngi shong ha ka executive committee jong ka party, ngi ong kane ruh kaba donkam, kane ruh kaba donkam, kane ruh kaba donkam. Hynrei ynda ngi la submit sha u speaker, kane ruh kaba ym long, kane ruh kaba ym long, kane ruh kaba ym long, namar ym don por. Pynlong session tang shi taïew, ar taïew duh, kata ruh bun kaba ot, ki la bam ma ki ka por ban da biang, te bun ïa kine ki mat kiba ngi kwah ban rah ha assembly, ym ïoh ban rah. Te ngi kum u pat, ngi kum ka party, haba ngim ïoh ban rah ha ka ïing dorbar thaw aiñ, te ïathuh ba phi ha ïing rah. Lada ha ïing dorbar thaw aiñ ym don jaka ïa ngi, ngim banse ban wan sha phi u paidbah. Lada dei ba ka assembly ka jong ngi ïohi ïa kata ka jingïaid lynti jong ka party. Te namar kata da kum ka party, haba ngi don ha ka opposition, ka dei ka kamram jong ngi ban pyni ïa ka sorkar. Ngi ngim dei tang ki nongkdew kti. Kum ka opposition ngi pyndep ïa ka kamram. Ngi long ruh ki nongkdew lynti. Ban shu kdew kti kam biang. Donkam ban kdew lynti. Haba ngi ong ba kane kaba phi leh kam long, kane kaba phi leh, kata kaba ngi phok ki pyrta. Namar kata ka daw ki mih ki 10 tylli ki jingdawa kiba ngi dawa na ka sorkar. Te wat ngi kdew ïa ki jingleh jong ka sorkar, ngi kdew ba u paidbah un shah. Namar ngim lah ban sngap jar. Lada ka don ka jingshah ktah ïa ka hok ka jong u paidbah, lada ka shah ktah ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew jong ngi. Shibun mynta lada u briew u mut ban lilam ïa ka khyndew ka shyiap jong ngi, ngin ïaroh ïa uta u briew. Lada u briew u mut ban die ïa ka khyndew ka shyiap jong ngi, leh sop sop ïa ki kam kiba pher bapher, ngim lah ban sngap jar kane jong phi. Ba lada ngi sngap jar ka jingbishar kan hap ïa ki tyrpeng jong ngi. Dei dei. Namar kata ngi kane ka election ka long leh. Baroh shi katta ngi ong ba ka pule ka puthi ka dei ban pynlah ïa ki briew ban ïeng ha la ki jong ki kjat. Hynrei ha ka critical thinking ngi hikai ïa ki briew ym tang ba kin ïeng ha la ki jong ki kjat, hynrei ba kin ïeng ha la ki jong ki jabieng. Kata ka dei kaba ngi pyndonkam ha ka ri bad ka jaitbynriew. Namar kata ka daw phi, namar kata ka daw phi ïohi ba un hikai u paidbah na Mawthadraishan ha ka by-election kaban wan, un hikai u paidbah na Mawthadraishan ha ka 2028, phin peit mat 28. Mynjur, mynjur paidbah. Ha u Prah! Ha u Prah! Oh, nga i ban. Te kine kiwei kiwei ki wan sha u paidbah, ki ïa wan ha ka kyrteng jong ka development. Ki ïa wan ha ka kyrteng jong ka development, ki ïa wan ha ka kyrteng jong ka roi ka par. Party Prah kynmaw ïa ka development. Don ki briew kiba ong ba une u Prah u pyrshah ïa ka development, u pyrshah ïa ka roi ka par. Hynrei MDC ka don burom. Ka don kata ka jinghikai kata ka jinghikai. Nga kwah ba ngin ïa shai ba ngi ngim pyrshah ïa ka roi ka par. Ngim pyrshah ïa ka development, ngi pdiang arti arjat bad ngi donkam eh ïa kaba kum kata. Kata ka dei kaba ngi donkam. Hynrei ka roi ka par kaba phi kren ma phi, shu buh mynta lait kam ha u MPSC, ïoh kam tang ki briew jong ki. Ïa sngap beit ïa kata ruh. Lait kam hapoh DSC, kita ki District Selection Committee, la ïathung sop sop tang ki briew jong ki, ïa kaba kum kata. Chief Ministers and all the ministers under the MDA. Development is not charity. Development is duty. Ka development kam dei ka kam leh isynei jong phi, ka dei ka kamram. Ka development kam dei ka kam ïoh ram. Hynrei ka dei ka kamram kaba la pynkham ha ki kti ki jong phi. Namar kata ka daw, haba phi wanrah development, Wat mut ba phi leh isynei na ka bynta jong ngi. Ngi kwah ban ïashai. When you bring development, you are not doing us any favor. Haba phi wanrah ïa ka roi ka par kam dei ba phi ai na ka pla jong phi. Ka dei na ka pisa jong u paidbah hi kaba leit sha u paidbah. Te hynrei kata kham shyrkhei ka long kane. Kaba kham shyrkhei ka long kane. Wanrah ïa ka development na ka pisa jong u paidbah, na ka budget jong u paidbah. Ïa kata ka development wanrah bad ki jingkhate. Khate ïa kata kaba u paidbah u dei ban ïoh 100. Ïaid na kawei ka kyndon sah sa tang 80, poi ha kawei ka kyndon sah sa tang 60. Katba poi u paidbah te 20 ïoh ïoh. Lada don ka jingkhate na ki kam development, to tip u paidbah ha Mawshar Raisan, kata ka dei ka jinglute. Kata ka dei ka jinglute bad ïa kiba kum kita ki jait development. Ngin ym sngap da. Nga trai ïa shai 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 kata. Namar kata ruh ngi ïeng ïa ka hok ka sat kaba u paidbah u kwah u shem u angnud. Te namar kata ruh ko ki para bynta lang ba kane ka seng jong ngi. Ka don kawei ka pamphlet nga khlem wanrah mynta ka sngi. Ka don kine ki pamphlet kaba u paralok u nga wai. Ngan ai tang ïa ki dei dei pamphlet. Kine pamphlet ki kong lyngkot, te ngan sa wanrah ba wan biang sa ai sha phi, sa pynsam lam phi. I don iwei i jingthoh ha ine i pamphlet iba thoh kumne. Iba thoh kumne. Lada ngi ïa don bynta ha kaba canvass. Lada ngi ïa don bynta ha kaba canvass election na ka bynta kine ki national party, kine ki seng ritho, ong kata ka jingthoh. Ngi la ïa don bynta ha kaba pynngam bad die ïa la ka jong ka ri. Kata tang ba shu don bynta ban ïa thait vote. Lane ban ïa canvass. Te lada thep vote lei lei ong kata, la pynthikna ba la pynngam ïa kata ka ri. Lada tang ban shu ïa wer, ban shu ïa canvass, la ïa don bynta ban pynngam ban die ïa la ka jong ka ri. Lada la thep vote lei lei ong kata ka kot, la pynthikna ban lilam ïa la ka jong ka ri. Bad kaba khatduh ong kata ka jingthoh, lada la ïeng election lei lei na kata ka jingïaseng, kata ka mut la dep ngam lypa ïa lade sa tang ban pynngam ïa kiwei pat. Te para ri, balei nga kren ïa kine ki kyntien hangne, ka daw ka long ba haba wan sha West Khasi Hills, phin sngewthuh ïa ka spirit jong ka regionalism. Ka regionalism kaba nga kren hangne kam dei ka jingïasngewthuh. Kam dei ka jingïasngewthuh. Ka regionalism kaba nga kren hangne ka mut nga kren ïa ka jingsngewthuh jong ki paidbah nongshong shnong jong ka West Khasi Hills kiba mynshuwa, mynta phi la ïahap ha ka Eastern. Mynta phi don ha ka Mawthadraishan. Tangba kine ki don ki thaiñ, ki dei ki briew kiba sngewthuh bha ïa ka regional party bad kiba ju ai jingkyrshan ïa ka regional party, ïa ka regional forces. Te namar kata haba nga ïeng ha khmat jong phi, nga sngew shngaiñ, nga sngew ba nga dei uwei na pdeng jong phi uba nga don ïa kajuh ka rukom pyrkhat. Namar nga ruh nga don ha kane ka regional force, ha kane ka regional party. Te namar kata daw kane ka party Prah mynta ka dei ka offer, ka dei ka alternative kaba ngi wanrah sha phi ki paidbah jong kane ka West Khasi Hills. Phi la don kiwei kiwei ki regional party ki por kiba la dep. Te hynrei mynta imat kita ki seng saiñ pyrthei kiba ngi khot ïa ki regional party mynshuwa, mynta u paidbah u la duh ïa ka jingshem. Ka daw ka long ba kita ki party ki la shet kylla ïa u paidbah lyngba jong kine ki por kiba la dep. Te hynrei kaba nga sngewtynnat ka long ba ka mynsiem ka regional spirit jong phi ka dang neh. Mynne haba ngi shong bishar hangtei bad i Bah Prosper Ryntathiang, wan ki briew kiban ïakynduh ïa i. Te hangto nga ïohi ki ong nga dei u nongkyrshan jong i Bah Prosper Ryntathiang naduh ki por kiba la dep. I don hangne, nga trai don tang jong phi ito. Phi leh election ne don don ne. Ïa kata ka jingïasngewpher jaitbynriew pat ngim kwah ban don. Ban ngi pyrshah ïa kaba kum kane. Namar kata ka daw ha ka ri ka briew Hynñiewtrep ka jong ngi, ha ka jylla ka jong ngi, haba ngi peit ïa ka jylla ka jong ngi, lada dei ban ai shisha ka jingsynshar kaba khlaiñ, ka jingsynshar kaba pyrkhat shisha ïa ki trai ri ki trai muluk, phi donkam ïa ka party trai ri trai muluk. Ba kumba ka long mynta kata ka party trai ri trai muluk lane ka regional party ha ka jylla Meghalaya jong ngi, don sa tang kawei bad tang kawei. Bad kata ka long the Voice of the People Party, ka VPP. Dei dei dei. Lada ym don sa kane ka party kane ïathuh ïa phi, shano ngan ïalam ïa ka jylla jong ngi, ngam tip shuh. Te namar kata kane ka dei ka rim hok, ka dei uta u symbol lane u pynlong jingkyrmen na ka bynta jong ngi kum ka jaitbynriew. Ngin ai ka jingkyrshan kaba pura bad kaba radbah ïa kane ka party khnang ba nangne ngin ïohi ba ha kine ki 32 tylli ki constituency kiba ngi don, lada ngi dei ban ïew nyngkong, ngin ïa khleh nyngkong ïa kane ka Mawthadraishan ban ngin ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Kata ka dei kaba ngi kwah ban wanrah ha phi ki paidbah, ba phin ai ïa ngi ka jingkyrshan. Kane ka vote kaba phin thep mynta, kane ka vote kaba phin thep mynta kan dei ka vote kaba phin ai ka jingsngewlem ïa u Doctor Ricky. Phin thep da ka jingsngewkhia sha u candidate jong ngi. Ba phin thep da ka jingsngewthuh sha ïa ka nongrim jong ka party. Te kane ka vote jong phi kan ym leh lei. Bad kan long ka jingkyrkhu ïa ka pateng bad ïa ki pateng kiba nang wan. Kata ka dei kaba ngi kwah ngi slem. Hato eh sha ban shong. Ngi don hangne candidate kiban kren ban ai ïa ka jingpynshai kaba donkam. Te nga don hangne ban shu pynithuh ïa i mano mala, namar nga don hangne nga khlem ithuh. Te hangne kaba nga shu kwah ban ïathuh ïa phi ka long ba une u rangbah, tang ar tylli ki jinglong kiba une u rangbah u don. Ar tylli ki jinglong kiba une u rangbah u don. Ba kata ka long ba une u rangbah